Kena kemas Bakhuid ingin juai nak kematasan ting kurba bat pediang kun karkrang bakin tu biok kun nak kemantagi yang kesem jongkong bobita maulong ban lain lagi jeng pus ni rumah nak kemantai sai beralang nongsit bantu blong yu peslur ha kam jeng trai balang jong i sim jeng ruai sang mas Bakhuid nomor lai spa sapulai lai spa sapulai Kekateng ukpa badukon baduman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong trai jong yu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lem bad kajing selok jong amen sem Bakhuid kinan rengkat bad pi baro. rengkat bad hero Tak kajing e de kajing shania bad kajing IT telitelan yala de haublay habang iwan hakmat jong u habang iwan banterwai kajing duai kajing e habang yuan terwa ya gejing don kam gejingi ya gejing angnot gejingi kerpang ya bar ki kam kiba ngi haban le menta kesngi token nginang pan kebor nginang pan gejing isne gejing u bamangi nang don susu kata kemen sim yasha kemen sim bayaine hakanu kanu ke kam ke bangile kam tame habang yuan banduai kemad jong utrai ai ba gejingi gejing chania gejingi kapenurung ya ke bangi kwa ya ke bangi dan kam ya ke bangi pan u wadah keju kopor ko hanmen ko para habang yang hikmat keduan kedupat kejung blay ngi don kam ban kopor ban pen khut ban pen subay la de den mat kedau hakan klemat kumju token ngin pai khmat sotrai da kejing snuret bat kejing kuslai la kejong kipop bat kejing kloy jingi ban kela ke bemut ban pen bet yala kejong kejing ban kejing ke thamai ngi ong hakmat utrai da kejing snuret ban map ban sat ekipop jungi nga phla hau blay badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bangalale pop shibun da kejing perkat da kektin da kegam da kejing leklet da kejing le pala junga da kejing le pala junga da kejing le palat bakraw junga namar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid kabayai sa katay sati ya kangel bat kirkod badia pi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro nisne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kajing embam jukut amen try kin rat ko blay isne yangi try kin rat ko blay isne yangi Kristomam ko Kristoram konom benim jangi benim yangi try kin rat ko blay isne yangi try kin rat ko blay
duai ngi duai nak banta I bala risha nyopiao I badan preng ke jingpang sukpo hai botrai un ai ke jingkot ke jingkia ngi duai ru nak banta I Sofia nyopiao badan mentah preng ke jingpang ke jingsitom ai botrai un ai ru kumju I ya ke jingkot ke jingkia ke bapura kam kloi ngi duai ru nak banta ke yingkasam jong I Gilbert Carboni bat balaris imle bat kumjuru nak banta I kenlung bat kerpang ngi donang ye duai na ke benta ke jing ke jing kerku na ke benta ke ying ke sam jung u kerpang ya ke jing kerku ke bau blai lale ha ke jing jong u Gilbert Carboni ngi duai ru na ke benta kaman sembal kladno jong I VJ Joseph ipa jong I sister Mariet ibade superior po ka konven jungi hang ne hamoklam Manta ke Sngi kedap ke jing dap sapos Sngi ke jing klad ke jing u ai botrai un ai I ya ke jing jethai bom jukut ha ka hima ke jing u ngi duai ru na ke benta sister bat ke bahinga sem barokat ba kenang yo susu ya kata ke mensem ke ba pediang blai lale ha po ke ying ke sem ke jongki ko blai badan bor baro ba em jinom uba ha ke jing baslei jong me palat liam ban ya ke jing dawa bat ke jing angnut jong kito ki bat kerpat ya me to the kerhai halo jungi ya ke jing isnei jong me bat men map ya ke ba ke jing tiplem ka ting bat men ai ya ke ba ke jing dawai kamnut ban pan daw trai jungi Jesu Christ kon jong me uba imat basen sha ring kat bat me ha ke jing long ka wei jong men sem Bakhuid ublei junam la junam amen, amen. Kajing pule na ka kitab umalaki nong eto lupa. Kiktin jong pi kilalong kibakhor persya yanga uong utrai. Penban pi saidla. Dakum ngila kren persya yame pilaong. Leno ban syakri ya ublei. Ka kajing mentoy na kajing rakhe jong iya ki hukum jong u. Lane kajing yait lakumba yam snyusi hakmat utrai kipait. Nadu menta nginyew ya kiriu sarong kum kibala kerku. Kiriu dakat omtang baki manbha Henry haba kitenju ya ublei kim shem lelei. Te kito kibala ting burom ya utrai kilaya kren paramaki. Utrai ulas skor bat ulayos nyew yaki. Bat ya kakot jingken mau la tho ahkmat jong u. Ban bu jingken mau ya kito kibala ting burom ya utrai. Bat kibala burom ya kakerteng jong u. Kinlong ki jonga uong utrai kipait. Kanong kenti bakerpang jonga. Hakata kasngi bangan le ay. Ngan sale isne yaki kumba ubriu ule isne ya ukun ubanget sneng ya u. Tesa shisin pinsa penya per hapdeng uriu hok bat uriu sniu. Hapdeng uta uba syakri ya ublei bat uta ubom syakri ya u. Naba hakmi kata kasngi kawan katangkum kapajwa. Haba kiriu sarong bat kiriu sniu baro kin salong kum uskum. Kata kasngi kabawan kan satangdu yaki uong utrai kipait. Bakumta kan pensa haki ya utit lemne katanat. Henry na kabenta jong pi kibating burom ya kakerdeng jonga. Usngi jong kahok unsami. Lambat kajing penkot haki tap niang jong Kaktin jong utrai. Isango yao ble. Sam kebanikong nomor terus pak nyopula. Antifon ke Palei.
Alleluia. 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 Walau kajenti kajing sisya kajingi wan syapan majandana. Alleluia. Alleluia. Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pule na ke gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Kaburom hame kutrai. Hakata kapor u Jisu ulong hala kisenran. Uno na pi ubadon uparlog. Bat unlej syau hakapor shiteng senya badu ong. Hau. Kolok ai keliang se yanga Lait-ïa kikpu. Naba uparlog jonga udang supoi na kebawan jingwan. Bat ngamdon jinbam ban ai yau. Baduta pat unjubab na poying. Watlia yanga ya kejingkang lakang bat kikun jonga bat nga ngilatia. Ngamla ban ki ban ai yapi. Nga ong hapi walada om ki bat ai namar uday uparlok jungu ban namar kajing kerpat jungu sakhi badun ai kat keba don kam. Ti kumchang ong api topan bat ens ai api bat pin sa shem totit ba ens apli happy. Naba kat ubapan yop diang bat uta bawat shem bat uta batit en sapli. No upa ating chupi lada ukun jung upan dokha hagajaka ai dokha ai dau se lani ara upan dokulek ai da nyang dokha e lada mapi long ki basneu tip ban ai da ke papa yalaki kat nole pa bahapek ai do man sim hagajaka papa the gospel Ego Chris. Pau bahabneng ai daumen simbakut ha kito kibapan na u. Kine kilan kibangyo sngew na ke gospel bamenta ke Sngi. Hakalan kebakaduk na ke gospel jung Lukas kalanong kebakat wei kalain kebakat san. Kat nole ukpa bahabneng ai daumen simbakut ha kito kibapan na u. Kohan men para ngitip bamanga mapi man kapor ngipen lepor ha gejung duai gejungi. Ngipen lepor ban puson ya kaktin ka jong ublei. Ngipen lepor ya ki kaktin kaba ngilayo sngew kabala kren yangi kabala pasyat yangi lengba kinong kren. Ngikwa ngitrang ngiangnut ha gejung im kajunga gejung pi. Hapo kaying kasem kayim lang kasalang hakabalang ru kumjo. Day na matagadaw ngiwan banpan nautray. Day na matagadaw ngiwan hakajing im gajungi. Day na matagadaw ngitit ya kajing kang kajong utray. Klam sange yolase ngipan ngiwat ban ngitit ya kajing kang. Hanray teng habang ngipuson ya kajing im jungi kamtame kajing im jungi hakajing duway ngimyo ya ka keba ngipan. Ngimyo ya ka keba ngipan no try. Wala dangi wat ngim shem la ban shem. Ngiong halade man kasngi ngawan khmat jong try Henry ngam yo mat ya ka keba keba ngawat ngawat. Ngam yo ya ka keba ngapan no try. Namar try sngap ya jing duwai junga. Kane kadai kajing sngew kajingi, kane kadai kajing yok mat kajingi ha kajing em.
Dei mata kadau menta ke Sngi habau trai Ukraine hanga pada pi sapang kane ka jing duai ngi dei ban snutho ngi penlai por ha ke jing duai jungi bon Sngi hakasi Sngi yola se bon kenta ngi chong hakmat jung utrai ngi perta da kasur ke bajam ke jungi Henry wat nom du jing kermen Henry wat nom randin Henry ngi dei penban banang penrham ya ke jing duai ke junga ke jung pi namar lada utrai ai ya ke eg ba pipan lada pim shem la ban shem lane ban yo ya ke eg ba piwat lada pi osngeu ba utrai shem pli ya kata ke jing khang ha ba pitit kadei ke jing hikai ke jung u yanga ba de pi ba pinang de shu ban yai ne lane ban yai sha hakata kalanti jong ka jing duai jong pi kadai ka jing hikai ka jong utrai kadai ka jing ong ka jong utrai ba pinang de shu ban yai ne bat ban yai sha ha ka jing im jong ka jing duai ka jong pi hanrai bon sen ko mangong menengi pat habangim yo ya ke e ke bangi pan habangim syam ya ke e ke bangi wat habangi ngisngau bangim utrai sempli ya ke jing khang bon sen ngi le kom no ngi kan ran din no ngi kan ran din no kata kedai ke badeng kong ke ba ngi dei ban le ha ke jing em jungi ngi dei ban yai ne bar ban yai sha ha ke jing em jong ke jing duai jungi dei ba utrai sem kwa ban ai ya ke e ke ba pi pan dei ke ba utrai sem ai ya ke e ke ba pi don kam Henry kedai ke jing hikai ke jing u penban mangama pi habangi pan ya ke jing don kam jong ke jing em jungi yole se ka spa ka peu yole se ka hajar ka tengka yole se ka jing don ke jing em yole se ngi pan ka jing kot ke jing khia no trai yole se ngi pan ka jing don kam jong ka ying ka sem ka jungi Henry ko hanmen ko para tos nu thu ken menta ka sngi utrai haba pi pan ya ka jing don kam ka jung pi u ai yanga ba pi ya ka bor jong men sem bakhoj u ai hangi ya men sem bakhoj da ka ba u ai hanga ba pi ya ka bor jong men sem bakhoj kane ka bor jong men sem bakhoj kanang klang ha ka danot ka junga ka jung pi baleng ba kane ka bor jong men sem bakhoj u ba utrai u ai hangi ngiyo ya ka jing sempang ngiyo ya ka ta ka jing tebru ka jing teblei but uneu men sem bakhoj u basan shar yangi ubayalam yangi haklanti jong ke jing em lada utrai sem snap ya ke jing duai jong pi sem ai ya kan ka bor jong men sem bakhoj ha ka jing em jong ai jong pi nga menta ngam yeng hang ni pi menta pim shong hang ni pi menta pim dan ka ying ka sem pim dan ka e ke ba pi yo ha ka jing em jong pi la ne ha ka ying ka sem ka jong pi dei mata ka ngi ha ban sngo tho menta ka sngi utrai ula ngap ya ke jing duai jonga ba jong pi da ka ba u ai lane da ka ba open sle yangi I we pai we da ka bor jong men sem bakhoj namar uneu men sem bakhoj ba wan ra hanga ba de pi kata ka men sem jong ka jing te bru ka jing te blei ka men sem jong ka jing te blam u men sem ban snu tho ya ka jing em jonga u men sem ba pan sha yanga ba yalam ba ba ka deu lanti yanga de men sem jong ublei u men sem bakhoj u ba yarab yanga ban tre shitam ban tre bha ban biang ka kamai ka ji de mata kanau ko han men ko para menta ka sngi utrai u khot war yanga ba de pi haba pipan utrai unsa ai haba piwat pin sa shem haba pitit pin sa yo ya ka e ka ba pitit utrai na maru utrai unsa pli ya ka jingkhang na pi den mata gra menta ka sngi token ngin nang duai ngin nang yai ne ngin nang yai sha ha ka jing duai jungi ki ba man la ka sngi and you ro ya Jesus Christ cho ngin yang ngin pla ya la ka jong ka jing nge nga nge ha ai upam au ka padau Jesus Christ kun ba marwe jungu ai jungi ya balapon do man sem bakhoj ya balakhana kamaria the sati
Kabal shala bain hapo Pontius Pilatus la sanar panayu la ya palatep yu Nuya sikbayab hagasngi kabalay lamipat ni kabayab ula kiw sabneng usong sakaman ublay kupabadan borbaro nang tawan pat ban bishar kabiimit kabayab how man sim Bakhuid akabalang Catholic Bakhuid hagajing salaw karukhuid hagajing mab yakipop hagajing mipat kado but hagajing imbom jukut amen. Lai spa nya pundri. She met but she men sim. O Jesu Christu try. Ina me go Wanda kudrable katedra na marga chingko terhai jumeng nila ya pedem ko pementawango so jumeng bajak jingru amen. Keduai ko para baka jing kenya junga ba jung pi kan long ba pedang hona kmadu blai ku pa padan bor baro to try piding ding kenya di jung pi na ka banta ka jing ro bat borom bat ka tang ka jung u ka jing ma to ngi bat balang ba khoi jung u baro ka wei top diang ko try ngi karpat ya ka jing kenya ki ba me hi mela seng melabu da ki hukum jung me Bada kine ke jing maya Bakhuid ya ki bangi terwa kum ke jing sakri badai hok jongi tos ngeu san ai ban pandep pura hangi ya ke jing pen khoi jong ke jing suspa jong me dok Chris utrai jongi amen. Utrai udon rengkat bat pi token tu yala ki donot tongin ai utrai blai jongi asong hok bat kate Da shisha kalong basong hok bad ka badai ka day ti jingi bad ka jing pen em yangi haman lakapor bad ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko kpa Bakhuid ko blai badan bor bad bom chukut namar kumba mela thau ya ke jin jaj ban reu leng bao khon ba i jong me kumta hi ru leng ba jung u mela pan thamai ya ka da ka jing e bakrau namar kata ka day hok ba ka jin thau jong me baro kin shakri yame Baro ki balaj em kin ya ro yame bat baro ki rukhoi jong me kin kurku yame da ka wei ka danot bat ka wei ka man sim bat kumta mangiro ngi ai nam yame kat ba da ka chinkmen ngi panpana yame junom Bakhuid utrai blai ba neng percaya sawada kaburam jong me Hosanna Hosanna Torah you blai jadro Hosanna you blai juno and yaro you bawan agak ketengu try Jong me Hosanna Hosanna Torah you bless jadro Hosanna you bless juno Dashisha melong Bakhuid ko try me jong jing koi baro namar kacha ikerpat me topan koi pan kentang ya kine ke jing terwa jung da kapaya man sim jung me kum kap pakin lalong ye
bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ. Hakapor baladi no yu badala kaman sngebha ula pediang ya gejing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badal ai ala kesenran u ong. To shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet chunga ya keba NIT na kebenta chongpi. Hagaju korkom enda lalayabam ula shim yukukuri bad kebaingu biang yeme ulai hala kesenran u ong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai batbom jukut ya keba enpenmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kajingmap ekipop tole ya kane ban ken mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Katasin Bangi bam yu ne ukbu Bangi di nakane kakure Ipen pna kajing yap jong minggu trai Tada du men wan Namar kata ngig bapen menta ya kajing yap bat kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotrai yokpu jong kajing em bade kuri jong kajing penem ngi dai ngoi dam namar melanyew yangi kibabit ban yang hakmat jong me bat ban chakri yame da kebas ngeret ngi karpat yame bangi kibayo banta kamet bat kasnamo kres ngilong kiba lapan yatli ka wei da uman sem bakhuid token mau kotrai ya kabalang jong me kabla priang hasatla ka perthei bato penjana yaka ha gajing ej ringkat badulio ukpa bakhuid jangi ubulbet ubishop jangi badbaro kilengdo token mau ya shakri jungme I VJ Joseph I pa jong sister Mariet ki henman ki para jungi ki bayi ngasam jungi ki bro ki bangito barkum juro I me pa ki balaklat no ya ki ba mela khot shalade na kane ke perthei to ai ba maki ki bayalong ka wei badu kun jong me ha ka jing yap kum ka jong u kin yalong ka wei ru badu ha ka jing mi pa jong u to kan maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki balayot ya da ka bakrmen ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jing isnei jong me to pdiang ye ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi karpat ye me baringkat bat kamariat hesoti bakhuid kakmi jong ublei ujesa bakhuid ukurem jongka ki apostol bakhuid bat baro kerukhuid ki blapen sngo bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha kajing imbom jukut bat bangin iro bat pandan borom ye me daw kun jong me u Jesu Christ. Da u lembadu bad hau kan long hame bleu kpa badan bor ha kajing long ka we jong men sem bakhuid baro ka borom ber kajing ro junam la junam amen. Sachisin da kajing shania da kajing yesha bat kajing ne ha kajing duai jungi ha bangi duai ya kan kajing duai ka ba kures ulai kayangi ngibu ya kajing tmu ngibu ya kajing kwa kajing trang kajing angnut bat kajing don kam jongi baro kok pa jungi ba habneng kalong ka bakhoid ya karteng jongme kanwan ka hima jongme kalong kamon jongme ha ka khandeu kum ba habneng to ai ngi menta ka jingbam jungi ka ba hala ka sngi ba ta ma ba yangi karangkang jungi kumbang ro gi ma pe ke balas neu yangi badwat yalam yangi sha ka jing panshai hanrei da panlai yangi na ka bas neu
to pen la ngi kerpat ko try na ke jing snu baro ha ke jing sabun jong me to ai jing suk jing san ye kis ngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isnei jome ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dang ap kmelenti ya ke jing kerman bakhuid bad ke jing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ. Namar kajumi kalong kaima kajumi kabur kaburam mentah berjunam lai junam. Kotra Jesus Christ me belong hagi apostol jungme kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry kajing ai jong kabalang jungme bada kajing sabun jungme to ai ka ya kajing suk bat kajing atale kawai kat kum kamon jungme mame ubi mat basan shar junam la junam amen. Kajing suku turai kedan barabor rengkat bat pi tong ini terua ya kedak kajing suk iwei ha iwei bat kajing suk bat pi. Hakmi ukun lang broad jong blay hakmi bakit na yaki pop jong kapertay suk yangi kebelasya khot syakan eka jeng kawai jong ukun lang broad ko kan rat ngam jong hok kaman rung po kaying ke jenga and ray jong tang kitin kaman sim jenga kan sakya kaman berkas nama Kris kan ri bakini lami syak jeng embom jengkut amen.
blei chong na Giêsu có lọc chong na Iwan ban chúa yang na ba me shisha Able usim chong baru kenal chong Giêsu có lọc chong na Chính thiên chong na mê lo Chính sky chong na mê lo Cha sky na mê ga si Cha sky na mê gan we Ga ma le ya me Ban ga i ya me Giêsu có blei chong na Giêsu có lọc chong na Kok pau bahabeneng par kecingej kebamalai hangi hau kun jong meu Giêsu Christ Wuhan men jungi bat keteliding jong kejing isbon kan kelang hag dano jungi daumen sem Bakhuid kan kersubiang hangi ya kejing kermen bala kerku na kebenca kejingwan kahima jong me to ai ba kejing e jong me kan pengkladur yangi sagenung lur lengka bom ju song thai ban bet ekisembai jong ke gospel to ai ba kito kisembai kan pengkladur na syapo ya kejaj benreu bat ke perthai mariang barok away ha kejing kmelenti batikna ya kebeneng batamai bat ke perthai batamai ha ba anda da gibo jong buman lawengo kaburom jong me kan tan shan jinom to ai ba kejing e jong ke jubilee kan kersubiang hangi ki pilgrim jong kejing kermen ya kejing anut ya kitia kejing sew habeneng ai ba kata kaju kejing e kan penpriang Kemen berkecing suk jong rong sius pa jong jungi hasatla ke pertei shame ublei jungi balakarku junam kan long ke beram berkecingnya ro junam amen kok pa jungi ba habneng kalong ke Bakhuid kerteng jong me kan wan kai ma jong me kalong kamon kumbang ro ke ma ke belas neu yangi adwat yalam yangi sa ke jing pensoi Henry da Palei yangi na ke basneu amen kublai komaria kabadab da ke jingai e utrai dan bat pa bala kerku ya pa na padeng ke kentai bala kerku ya sa ke po jam su komaria Bakhuid mi sampai Barbaro time Dau Chris utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublei badon Barbaro un kurku ya pi ukpa padukun pada mensem Bakhuid amen tolisuk id basikri utrai dakajing imbabha jong pi ngis ngangu yaw blei Arspa Prabhuwe